Bella Islam. Sorry, please, sorry. Sngau hamap ngam berslam shu. Bella Islam ngalami siapa? Bagi perlu extra meeting, naruh kami CP. Sorry. Amlele. Tiếc nhìn lịch nó. Ya keng. Yeah. Nanti kuno minta. Tapi jangan ro lah satu. Bisa ro poro tu. Mobile ro, ATM ro. Nanti kuno sya. Di kita ni yang manira dia na. Oi, kong ba? Season perkan ngasih oleh ranya. Tambah ngamban se man pancing ram lepi tipila panira dengan em omle lay thosa jayu Ông kính, là đây cái bà lạ nghìn rap hi hi. bene ko post em sini ngalai washroom aklam ra lang bat ke bejanga ngampol perkhari ro badan besin kedai satu besar anta ATM ro anta ro khoy anta ngalat limta kam ton shua ero tamban bamro ngam ya shu tinggal nek no ndai ngini rapi Biang hi ketap teh. Kan no confident kam. dadai ke bala ay ngatang ka bali dengan poye shwa Hi hajar pila dap hi. kata talabiang ni nang pai pada ding Okay toh. ble shibon e tam lele tang ba pila ya ban lek pai Ông lại lấy toh. ang kermen bangen kindo ang si besar jangpi Nila yarap ya phi, phi ru yarap ya ki vei, tang ka ta hi. Lại xuống. ma kata to sa lek sung ma ngam la ban klet ye jing la ba jangpi ye pi ro ba Tao ka ta lại xuống. ye pi ro sang sung Hỏi toh. Ublay basta umjuy na yung Ublay umlay kerku hiti sijur Angel Saya kidor. Udah kelihatan. Boleh kon. Nadok mene pilawan Nang mentahi ki habis ada bisya. Otnya ladap asya iki Biang ka ta teh.
Amy oh Angel, siam gani ka Joyce. Thiện nó sẽ kỳ là thiện mỏ phi ru thiện nó Hoi, sẽ khỏe nó là sai to ba. Kum no nga poshne. Kum. May bilang am la bentu jan bang pi. Kung bị so phim lạ vẫn còn chân trong năm hai ngàn đợt được cắt chụp bật phi cái này gặp bật thấy bạn câu ấy rút cân mà vẫn ông ye phi turi sumari ki para trong phi bật điều là điều vẫn nằm ibang ra kuan ni karong phong trong gặp bật thấy cái bật lạ pun penjat di bitang sipor bật sumar pha ye ki kot ki bangala ai ha phi kini ki trong phi bật trong ki para trong phi kuan Oi nai. kuan kadade kapor nga mga niya na naman kapor kam siya sure nga mga siyang slambat pi padakan ba kuan na tapi kaman nga runga kaman dala tupslima kuan kanya iit pan nga don ng katbibat pi Ay nga pas niyo kum to. Bắt lại kịp đó Ngaron kam. áp sao chụp hàng mỏ hello Pi dai ki ejen gi bada jekan eh. oi đây mà phi don kama yo Aku atang wan transfer kurteng. so bắt này rồi ngã To ba ngas nga kumen eba piliram. lấy sao bắt ngan app Hoi to ba. Sir, dai mga tu ba call pi. tô ba call mình nè Hoi kin ba. ale rung nọ Ba kani kadang dai kerteng me jonga. Nga ko aban pun gella na syangi. Nga pan gella kena bangin suk ki para jonga. ta ta ngan pe kikme kipa jong pipat chano Imme ila klan. Ipa iklam salang bat ngi. haba kumta bisa naban no Ngi salang bat iba viki. ba wiki Te kan nus ngi kan simpor bandam. te ngas sekoli epi Hoi to. Ba ngan len no. oke ta Te ikot pan. ngan ba chwai ki Mo ba. ta ngan sekol ma Hoi ba. halo kita wan mi sini sa kafu jang ama Oh hoi to ba ngan wan. Dalai sar pi pawan nga. te iko tu kot
kadang pending bat ke hero ngaku aban keli cengannya em ban sabat di ba wiki Hỏi nghi biang hí. tôi thọ học ngala ban ya rapipi dia ga jing hadin haburu ngala ban ya mateng mari bonsen ada kim la ban sumari di pra jong phe kin sim kebu bat kin sa kne no ya kika jong phe tôi thọ học kat ba kapor kadang biang phe Gila phabat ấy thai nghi. Man la kasmi ba ki bon kam. Đây nó ta gật đầu ngapan la he ki kon. Ba ngan lên nó. ta khele no hello ba wiki ni la abla pai phe wa no ke dom ta ngam sai su ga jing mu jum khat jong nga sa panggi kot kisla na ka benta uwe habru ubawan sanga tau habru uwan menne upan yarak nanga bantar fargi kot jaka na ka kerteng ke me jong u sai pra kente jong u te utau habru usa lang baru ba wiki uwe ka ba pul ngoi nga tip urus sumar hok iki ne am tip shu ka e ga jing thu jong u iki ya badan silendet ekta ga jing thu jong ba wiki banyak ni no yaki jaka jong ke amar ban no hi ubriu masim ti kunsben klem da ki jing toy bakin saya haden habot angai pilas nyau thu hi ya kata ka ba uba wiki uthu te uta uba wiki tharai ladan hi ka jing thu kadan ka air ka ai bu u lemut sisya ban thambor yaki de na kata kada ulawan chepi pan ple yaki kot stanford jong happy đây mà phi này rồi để mà nghĩ xong Nicole pi ban wan sini ban ye kerani go be kam ba owe u hebred u ba kerteng kedor wan hanga hagapor knai bje ye ngalang ngo balai u habwan hi an pele igi kot ban transfer jeka ini kata kadau bang Nicole pi ba wan sini bangin tip kam nya susu ngidon kam ke jingtem ye kata te iklam yuthu hanga hỏi ki salang bạn ngim xem lại bên nội yaki na e sha yaki habangi pe chepi nge i ma phi le chala da phi i hok iki ka dei ba ba da phi don du thu da kung bai da ka basuk te phi yo phi dei ji ai ba wan batai start yaki jing jonga phi tip ngai hok yaki ngan ya e bat smart bha yaki bat ngam dan por hiru ban ikran bat phi se phangani katai nga ngan mi na sekendiat pe da da ngi lap ye ka jing sisya ngin le da ku tung e kat kum ke kendon jong ba an ye kata tengam tip lekat ba phi iman tang ba snga bha wat pavit yaki jing jonga kat ni ka jing sorong jong in hamle da ka bat nge hoi ka badai kata hap le da ka tung e pej un sakol yangi kidor kid Ba. menne ha ka por step hi lai ai Mene ka por step ngalaj pen kela ya ki kot jaka. nang ta ki kan cakapat si ai gidan Ya ki kot jaka la shim na outubro ubayar ap inga. kumnu kumta balai happy mi thu shwa yenga Nga i ba pi bon kampalan. haba kumta ki kan caka jong phiru kim don shu happy ngi ngin mat hi jing e ngam tip shu kumnu ban le ban yo yi ki kan caka jong phi sakawai hiru kilawan hanga ban kli benya batshim kebu yi ki nge sam jonga ka ai ban saja ngam tip shu happy la baklasisha sa stang ke bor jong blai ba tip dut ya barok ka ai ke ban saja baik sa ong shwa ye kanu ka kam ba phile ong shwa hanga de manga ba yarap ye phi Nga ba ba ma pinga. mlai lai hap ngalama tang ba ye kani ka kam amdai ban tibi arora Hỏi ta. tang manga bat phila bia ngam kwa ba ya ra in satip bat in sas ngam si to sa pulikat bat thiano
Hỏi bạ. Halo. Dewi abi nè, Để mà ngà. Fred ngà con là phi. Nang ne na chai hẹp lạnh mong. Wakwa ban ya keren mat phi se phang gitu gi hybrid ba phi kimti dan ngawe komplain buwan bakit ba phi klem semar bahaya ki Mano mà bà ai complain ngam sang thua ba. wan na cha office ban ya keren company a Hỏi tao ngàn văn. Ngam sang thua show. Bà lê cái chuyện ai cái bà năng shop bạch cái chuyện em chồng à. Bà, phi bồn cam. cũng ta wan siap Nga day Vicky. Nga wan kenang ni pan shisha ba. Nga ithok pat sungar bahaya ki. Biar nghe kata. Te phi la ti phi. Bagan nghe cam. Phi hab ban sim kya bah. Kau mai hero. Ne beri bawan ai complain hang ni office yang ni dai beri bosane bah. Kat kum ngajeng thak bela ai. Dan ni dai bat tu biar dan. Kecak kerja ro fer apa. No phi no ban kam teraya ki. Ya ngajeng sha dai men sim ti no kejat ikan jang ki. Ni hab sim kya bah yang ni complain. Kajik shisha hi bangal simti yaki baro. Ngam don jing musnu yaki. Ne bar kinino ya kajaka ka baki don. Yo la se ki beri ki ba ai complain nya phi. Kepertai anod bat bisni. Ki yo i tang ya kajing berkela jong ki vai. Ndai jong ki pat. Kim yo i. Ladangi lep haru. Kadon ba kajing syak keno. Ngala hun kat bajiaru. Kata ka oj, pidan magi ikut Islam ba biang pen. Ngedangi lam, him dan ikut Islam ba biang. Pin sangat banyak kan. Syak pen sistem mah. Ilatih. Am dai so kam ki par muswa. Kam ki jing tha papura. Kila singa thoi em, ni kan ke kam. Oi, nga sa thua hi kata. Leng ba komplain ba wan. Ngin sim action. Te, ni kan ke action pila mandro no. Wat iki habrit. Wat jing tre jang firo ngin sim action. Dan biang no ikat Islam, bat kinong saki nang atu basna. Film yo nang saki katu nang papura. Dalalero pimra mandri tu habrit. Kene gada ga jing rai nang office jong ni. One gun comes done. Ready or not? 1, 2, 3, mare! Si Eki don. Makin yung siya don. Kisin perkat ngam kuat ban pecah nok long yang jong tang ceteng pa. Tang ba kecing pat ka ban shop hangi.
nga isan ay prat ya yara ngam kwa bin singsi nga happy ban pu Ale, sama pit kan? Monster. to ta no ap shiba ready Bale tu beriu don daw ayu bagi yang sem jong nga ngam la si wan kan yo dai riu sim kebu ne Halo bos, kumno ka kam. me don daw ayu bagi yang sem jong Ngatip, ba mi don kam nos ki babyang. Ngan yarap embe la dami ai, ya kecing don kam chonga. ong no dak ai kata jing don kam jong me wat nam penjebo igi yang sem jong Mi ro mi tim. Nga don kam kepisah kumba ar paula. ya kata ti em balai kan hap ai me kat kata kepisah sekawai ru ngari bersumar bahaya ki nga ai sisya ki Lati BM, lai no na nga. Mi no skina ni kasno. Lati kana. Ya mi pada ki ken nil ha kani kasno. Te lada mi e ki mi benur so yi kata kepisah. Perkara hi mame ka ega bakar. Pe lada don mano batib yi gane. Me lati be ka e banja hayang asem jong me. Te sakawe ru nga ong ame. Sumar ba. Kane kadai tangga jeng sedang. RAIN BOW Rainbow. Balai 8 pikus like kumne. nga biang he Siya mau ki don Kitar ulai tejing ten. Emi angel kidang pule kon. ong ki ban nam lai ka kham pa chi Ya ingin like kai. biang ga ta te Tongan ready no. ta kala ke Balai jia yu pising asik kumne. nga biang he Ano bakol? dei perlo cho nga ban kam ye nga ang kran bat ikan diat mo hello Kumno tu kam. am no den ars ngi Ngam nak suban ap ime. Ne, ni kuat banjak brom ne. Ngam nak kam. ta Balai ngam siang tho ba pilang kumne. Haba. Baro kijing e jonga. Dei ma pi hiba patengan ni ngam sem jonga. Nya bahasa wadlong kumne. Da pi kuslai. Ngaro nga kuslai. kadai ka kam rambas ngau si jo nga hi mar bai Tos nya bahasa. To yu tho hog yenga. ngan ye thu hok don uwe berubah blackmail ye nga Kumno? namar la ko makalai kidol even scam ki ko jaka nagata ka daw mi mat ki e ka vairu ngilari ye ki ngi klam don ka adoption certificate nagata ka daw nga si Nado menno. kumbala arti yo ai bal idiman hiru kumbar peulang nam don shu kat kata ka bisa nagata ka daw nga kuslai Wanam siang si syo. Ublay onam e no yingi. Tang maubala. Da pi siang si ngaro nga siang si. Ngi hap hiban syo ni ahaw blay. Ngawa dia pipi don hang ni ma. Ta sa id bat kuslay kumne.
Wanam berkat handukan ni. Ngakermen ba uplay hi unyirap yangi. Nga ngay scam ya ka babi ong. Ublay un sabishar hi yaki. Hỏi ấy. Khi lại chim nọ tôi biết sao. Khả năng mình đi rụng nghìn sống nọ, nghìn lệnh lăng. Hello. Mẹ là dân văn em, là tụi con cá. Bisa ro cash mi wan ra em. No online payment. Pay là đã mi lệ sẽ lại em. Wan một. Nya naga ting suk hanga. Ngan wan sim ya kata ka bisa. Pen tekena baka don apau lak. Ngampoi berkat bancai ga yeng gasam jongi handukan ni. Balay ngim lechwa nakabor jong ki an. Khnang makiro kinom la ban shim kabu ga yeng gasam jongi kumni. Hỏi cái đây cái babi ong. Chỉ xem bật khăn. Tăng ba kì riu snu hi kim trụ hun. Kì quả bậy ban ban chạm borom ya cái jeng cái xem trong nghi. Bạn ban shim kabu. Tê kì lạ ban ban snu pun chạy pun rukam. Bạn la kì cam bỏ chạy ru. Kim selia ban le. Aina kata kata ngahun. Dalun makena kepisah hiru. Ngamben nyau syuk ya kata. Pertai mentah. Kapas nu kan job bayi ke babah. Ngasiap ting. Ya bangin do no ya ki. Ngihap ban ai. Ya kacing dua pisah jongki. Ngamben nut hiru ya kepisah. Ngamben nut ya ki hybrid. Ngakuak ban yoi. Ya kelebay bapartai. Ya kajik sem jongi. Tanggata hi ngatrang Tau kat ba pendian mapi ngasiam biang hi. Sengep hama biang nga. Dan ngakum keren bekelak. Em biết fikirkan bakala iru. Apa lak la ya ta. To kloi no. Ta bisa. Biết ai nợ pisah ung. Pin la ayo yegane bisa. Klem daki sam ba pilatrai shitam. Om đây ngala oi me. Tu bisa apau lak. Ong no ika. Beli kawan petai stasiun ni. Arora to ai nợ biết ngim lạ ban ban senyap thu yu. Ai nợ ya kacing dewa jong ung. Kadang bagin sup no. Tu ai pin sesuk no. Lạ biang em. Hỏi lạ biang. Pilatik na. Joy, kumuni mga jingga Lisa, piwan la ayu sini. Ngampoi berkat mapinot man le handukan ni. Kani kadai ke kam ngajing trai jonga. Bale piwan sini. Pimyo ini bang haban penbiang hayeng. Ngas new box sisya bang ayo lok kumapi. Bat ko wero manuhi ban pakwan ye pi sini. Balay pipin poi la di. Yakum gani ga jaikam. Tôi bảo giám sợ. Ô đây mà phía này mà được được nghĩ. Ngala siyo le raya. Ông này Siyo ba se map yangi. Lisa, kumno pi tho iki. Pikin ma Josh aga tugas ngi bangai thu ipi. Por bangai syato ngam siyo don lat syo. Dan bay rap yanga. Menurut tad anda ngalai kendo bat ki. Ki lay rap yanga. Ki de shisha ki berubah bah. Nrai me pipan. Ya ki bay rap yanga pision penban ya ki. Phim đòn mesin jing siêu lem ya ki bay. Tad boy shi ai ki im jong pi kum ni. Ngadang mut ban ya kendo ki jing kemen. Nrai penban ngam boy berkat gajia kum ni. To se Josh siêu bah siêu lem ya ki jing sam jong ki. Ngakerpat ipi. Te kumno ngam la ban siu kliang. Ya kajing la bah jong pi. Long ko ba pin map nga. Ada ngapai ya kani pisa. Kala penjot ya kajing long jong nga. Ba ya kajing la bah jong pi. Ngam la ban su kliang. Siu ba sim no kani pisa jong pi. Em, ya cái này cái pisang như là bậc lupa dengan beta jong pi, ship no. Em cầm đây ga hop jong nga.
Dada pima binga sim no ani pisah pan peni ba pilat ma binga. Ta keblai si pun ba pilis ngau tu. Blay pi kantang. Sa jisin nga kerpa pipi sio ba mam no jing kla jong ni. Ba pot bo no di jing kla jong ni. Ka jing lu imberu te kandan ba ijuna ani tai. Nya ba wat bo no ingi. Hoi na ma ya pi ba men shu kum ni ka kam hang no ru. Sabe nga kula ripi ban ngan e pi junam. Te kuma pila ju ong ba ublai un e no yang ni ublai was start ulo put yang ni de ka bai pat kelenti. Ni la like na ka jek ba mentah. Jengit basisya aku jengit balula bat pi ngahu baro shi juno jengit basisya aku jengit balula bat pi ngahu baro shi juno shi chor bat pi na kwa bandon rengka bat pi ba e yang ato ai kala bat pi ngahu baro shi jung e bat pi ngahu baro shi jung e basisya aku jengit balula bat pi ngahu baro shi juno jengit basisya aku
cô chừng ếch bà lula bắt pi nga ho baro shi juro shi chor bắt pi nga kwa ban don rengka bắt pi ba e yang ato ai kala bắt pi nga ho baro shi jing e bat pi nga ho